Grefi baro sa sesempat kajing sang balang Presbyterian Maula Nong Lum ka pedang subhai fi baro ki para banget ki para samla bakum juru gitu ki baju kami ya kane ka program lingba kane ka khubor ka bang jiwan ra shafi lingba kane ka YouTube channel ki pen ba ka jing sngu yu blay bolan kat bangi kajing sang samla na ka po sa ka po ubam ju eno engi ma ya firu kumjo te hakane ka sngiru dan ya ka khubor ka jong blay ka bangin man ra shapi lingba ka musical play ka balapan bit biang ma pen kre lingba ka jing sang samla balang Presbyterian Nong Lum ne shwa manginya chakmat ya kan ka penta to ngin puli na ka tin ka jong blay ba ru ha ka jing duai ka jing puli ha kan ka po na ka tin ka jong blay ka long na ka gospel ka jong ulokas ka lenong ka ba khat nyo ka dekhot khat way haduk khat khandai kiktian ki ongum ni kelajaru haba udang let cha Jerusalem ba ulalet leng baru na pedeng kari Samaria bat kari Galilaya ti haba udang let hapo ka way kasnong shipongot kirang ba ki bapang tholi kilawantan ya u kidayeng na jengai bat kilaya pertajam kidaong ko Jisu kenra tu isn eyangi ti haba ulayo iyaki ulaong yaki khilai petni yala di hagiling do kala jati bakat ba kidang let lapan khut yaki we tinaki haba ulayo I belapan khia ya u ulawan pai udaya ro pendan buram ya blay da ka ktin bajam bat uladam khrup ha ki kejat jang u udangu ya u uniti ulalong unong Samaria Jisu ti udaya thu ulong om shimla pen khut ya ki shipho henry hangno kita ki khandai om shimla shem ki ban phai ban ai brom yo blay henry tang uni away ti ulong ha u tu yang jot khilet no ru ka jenget jong mi klapen khia yami tu nya duai au blay bok pa jni ba mneng ni ayungu emi kin ko pa bi ba melong blay ban bor ublay ba khra bor ublay badap da ka jing I ba ka jing snei ublay bam ji no engi kin ko pa bi wala bun sing la eno emi deng sngongu kin ko pa bi na ma ka jing snei ka jong me mami pendap kot kin ko pa bi ya ka jing em ka jing mama la ka sngi mi suma su khe deng kin ko pa ni jing pang na ka jing stom na ka jing dok na ka jing ko do na ka jing jinja baro kin ko pa ba mi ya reng kat kin ko pa bi deng ba ka jing e ka jing deng ba ka jing shem ka jing ba phe kin ko pa bi ha ka jing em ka jing mangilong kum ne kin ko pa bi amne da ka jing la ka jing amne da ka jing kot bor ka jing kin ko pa bi ne de da ka jing snei ka jong me ko pa bi ya rap na ma ka ta hi ka yang kin ko pa me man ka sngi ban ka po deng ba ka tin ka jong me mingila kin ko pa ban em ban ya kin ko pa bi da ka man sim kin ko pa bi ka ba pendan buram ya me kin ko pa bi ha ki e baro la ka long ka jing mo jing perkhat la ka long ha ki kam la ka long ki tin ki jongi ko pa bi ngi duai ker pang kin ko pa bi ba men le isne kin ko pa bi ya ka balang hi baro ko we kin ko pa bi hakum kin ki sngi kin ko pa bi ki bangi kum ki para bangi ngim la kin ko pa bi ne shamlang ngi ngi scam kin ko pa bi ba ka jing dan kat ka jong me kin ko pa na pin khan kan ben chat bo kin pa yangi mangila kin ko pa bi manya selak iwe pat kin ko pa bi ling ba ki jing duai ki jongi kin ko pa man ki por ko pa bi jarap kin ko pa bi bakani ka khubor ka bawan ra ling ba jong kani ka musical play kin ko pa bi ngi scam ka long ka khubor ka jong me hi ka ba mi kin ko pa mi benan ban hi kai e kin ko pa bi ling ba jong kani ka por kin ko pa yangi ke bas ngap ki pa sha sko kin ko pa bi isne kin ko pa bi bangin long ru om tang kin ong ngap kin ko pa lem ni kin ong sngowi ka tin ka jong me ningin long ru kin ong le ya ka tin ka jong me dan kat kin ko pa bi haki benta baro ke bangin pendap deng bakani ka por map trai ki ringkang ki palat ki jungi baro ki bangin pen sngo si ya me la sngi ka sngi na bayi ki ning duai pan ka teng Jisu nang pen em menta baca do ki ata bam jukuru amen ti hakani ka por ko mangalo ang na khmat bakani ka program ka kalong compare kandian kalong ru ka khubor ka bangi wan ra happy leng ba ka musical play te hakani ka por to ginya pet minya sa score de kani ka khubor ka bang wan happy leng ba ka ne ka musical play
Sa season 4 ki prolog ki jongi ki bapak ya kanega musical play ling ba jong kanega por kanega khubor kapan kan mau yangi bakum ki bring dan sibun ki jeng ki jeng le ha ka jeng em bat ladangi kan ma man khat karpat ya ble pat ling ba kani ki jongi ling ba kani ki jeng shem ki jongi uble ulong baklo ban nyarap yangi uble ulong baklo ban kersyane kita ki jongi ya kita ki jeng jinjar ki jongi bawan hapring kita ki jeng ro uble udan rengkat barngi tihne nama ka jeng long bre ki jongi ngi sentuj no ngi jin thot no bat suki kani hi ka pelong ban yangi bagen phai biang na uble chaki ki berim ki jongi mangem dan chu ya kata kamen sim ka jing songo yo ble mangem la shu hiru ban panan boram yo ble ha ka jing em ka jongi ka baman la kasngi tinamar kata ngisdang ban bun kambyang baki jangan ka prathei ngisdang man aipor baki perlok ki jongi ngisdang man plot por baki pangiklet ban ai ngo yo ble ban songo ru yo ble nama kita ka jing le bha jongu baro te habangi jnganu uble ru
teng i ga bau i yang i sipo nem ne bau i udan rengkat ni bangi kata kata ke jinglong jong blei ne i na mar bau kwa yang i bangin nang e na kita ke jing kurku ki ba ula kurku ya ka jing em ka jungi ka ba mal la kasngi Kakitin ublay na makata kapan kan mau yang i leng ba uyo ones kelenong ga bakat san ga dokot ga basan baklam mga pimla le e rem kamoklam unji su ngemla aman le e rem tin de hawat hapreng kita kejing pet biang kejing ino ublay kejing jengai biang kejing ino ublay ne nama bo kejing long hi jong ublay kalong ba ublay ulong badap da kejing i nama kani kejing i kejing ublay hi ka khot bang yang i kan yang i shu bangen pai shu ma bangi pai biang shu ublay ju kan tai no yang i ublay ju e no yang i kum to ublay ju wa le kita kejing duna kejing i nama ba ulong ublay jong kejing i tin nama kata kini kejing shisha baro jong kan le jong kini ki e baro ki bangila ya snowling ba jong kan ni ka musika play ki bangi i lupa jong kan ni ka musika play kapan kan mau yang i ye kini kejing shisha baro paling ba kini kejing shisha baro ki banglai i ki banglai snow kapalong yang i maka khot ro yang i bangilong ki ba sngongo ngila ban kelingin sngongo e hapeng kini kejing e jong kejing em ka ketien jong play ka kan mau yang i ta bangi ong ye fi bangin so yu play ya ke sngongo kapan kong kalong in songu yu blay na makan ka ketin kan jong u kabaya thu engi kan jing shisha baro in songu yu blay na mar wa a hengi yu khun jong u uji sukres man pan em yengi kabangi la ban cham no yo ones lan nong balai da khat riu in songu yu blay na ma ba blay long ba wat yengi wa langi ngi juwat ye u ba blay dan yang ngam dai fi ha ka jing mot ki jing perkhat ki jong u genesis kan nong balai ka da khat ka ba khandai nama ki jing kur khu ki jong u bo the ha ka jing em ka jungi om nama ki hok jong u ne nama ka jing isn e ka jong u ka long ka bam jukut junai sam ka ba si spa lai pun re nama ki jing kular jong u ru ki long ka ba yai ne Deuteronomy lenong la balai phuwe ka da khat ka ban riu kin sngongo ru nama ba open em ya ka jing em jong pha na ka jing jot open phong pan sat ya pha de ki jing le isn e bat ki jing isn e ba jam uba pen kadang ya ka sintur jong pha da ki e ba bha kat man pen thamai ya ka jing long samla jong pha kum ka pukani jong rai sam ka ba si spotlight uble lam ta ka buram mo jong amen tung nya duai able bok pa jing ba bleng sa sin ba kan ko pa bi leng ba jong kan ga pong dap da ka jing smo ka ba kra kan ko pa bi ma be pen kan mau yang ngileng ba kan ga ktin ka jong me bangin long ge ba sngongo hikai kan ko pa ba yang i mal la ka snge bangin nang ba sngongo e me kan ko pa bi ke baro kimana le e ka jing em ka jong i ma to ai bor yang king pa bi mingin la king ko pa bi maka ngin so thu king ko pa bi ba dam da dai ka jing yarap ka jong me lam da dai ka jing kar khu ka jong me king ko pa bi lam long kum le gam bang long menta patu ar king ko pa bi ba wa no kane ka musical play ka jungi ka jing shakri ka jungi me king pa bi leng ba jong kan ka po to ai ba ka jing e ba ka jong play u pa jungi ka jing ai e u ji sukres u batrai ba ka jing salok ka bathyang ba ka bohun ka ba penchat bo ka jong men sim ko a kin ya lai hawe kin ya song sa reng kat bangi ba kita baro ki ba e ban shakri me king ko pa bi na do menta ba si do bam jukuru amen